Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Kaseng ginungnya tok hakani kejela yakabalatep komka The Ultimate Legend Bikers Association Tulba hakalai terek matau nailur arjar arpo. Kala Pynpoi yak jing songkya kabajor bat penramru yak Sorkar kabala Jingbit ban Pynpoi yak kiat ha ki Tyngkong Ïing breu ne kata ka home delivery kabalong penban kom ka jing penslori kinong di kiat kabarwan raru sibon ki huri-hura bat ki kamsneo ha ki chnong kitau halor kani ka benta na kalyang ka Tulba shen kansale yak ndoro yo menteri Sorkar bakmi yak nat excise ha kani ka jella UGM sangma hagabakan sa ay tiru da kajing tho bandawa na ka Sorkar bakam day ban ailat ban Pynpoi ka kiat hagi Tyngkong Ïing breu kini ki kam ke ba Sorkar kala pelaj dan ka bla tha kini ki an ke ba hab ban Pynpoi ka ni ka kiat hadu ki Tyngkong Ïing lane hati Ïing ke kane hi kalong ba nagaliang jungi kung kasnong rung isno ban Pyrshah namar ba kajing ailat yung Sorkar la se ka penlong penban ya kajing sniu khamtam yang kum ki nong song sinong yaki pai ba nong sinong bat le se kan long ru ka jing pen plumar penban ya ka rukom trekam trejam haki hani kum ka sinong ba ka dorbar sinong la ne ka eksekutif jong ka komiti sinong bat ki seng long kumiru ki ju Pyrshah na ka pot ko ban don kita ki perking ban hang ane ban kem ya kita ki nong wanra ya ki kiat apo sinong po thau namar khnang ban perlaj na ki jing kren la se ki don ki tien ki ba kren ki tien si ki ba la se wat ki kenthai khna kim su tanat su ban sngam namar habaladi bu aci bru tenteng kelab mi bun ki jing huri hura hapo sinong po thau ki mar jan Ïing mar jan ban ki ba lej hal nang ti sengkin de na kata kata ru ngir na kaliang sinong ni sngo ban Pyrshah ya kane ban Sorkar kade ban penbet da kemoi pan ba khnang ba namar ba ki babun hi ki sinong ngatip ba ki ya kane ki ju Pyrshah na ka por ha ka ba ki bu ya ki an di kendon hapo sinong ba kim dei ban currency hapo sinong ba kim dei ru ban di kiat hapo sinong nrai mentah ha ba Sorkar ka ailat te kalong penban ka jing elek Pyrshah ka sinong bat ka Sorkar te ka Sorkar ka di ban sutu ba kum kini se da ka sinong ka khang Sorkar ka ailat kendon penban ka jing kon Pyrshah ka sinong bar Sorkar te tangata ngakwa ka jing Pyrshah na kaliang chungi ru kum ka sinong ba halor kini ki kam le se wat ki steng long kumi ki bawon kim snu tenan bala da ki khun jong ki Pynpoi ka ne na marketing ailat Sorkar ka long penban ba ailat ki khun jongi khamtam ki bodon hapo sinong po thau ki bedang sedang ban ailat ki kam sniul ne ban penjot namar se nginang bu sibon ki jing Pyrshah ya ki khun samlah hapo sinong ba kin ngop hagi ni ki kam sniul se ka jing ailat Sorkar ka long penban ba ki ailat ki ba kin melin hagi ni ki kam sniul de kuble sibon ka ne ka de jing Pyrshah ba ka de jing Pyrshah ru na kaliang jongi kum ka sinong ban na kaliang jonga kum ro ba sinong ru ngasngo ban Pyrshah ni kene keseng kabala don ka jing Thmu ban lej ban ya kendu sedu su minister bat ngiru na kaliang sinong i Pyrshah bala se ki weiru kin nong yalam sinong bagi weiru ki dorbar sinong bat ki stengken thai khamtam kin sngo bat kin sngo thu ya kene baki don kam hi ka jing Pyrshah ban ya trelang khnang ban penio ya ka bah kamiat khamtam ni ki samlah po sinong po thau kaba sosi e ba menta ba habai haba ka penmi ka Sorkar MDA ba ka ong ba kan ai home delivery ya ka alcohol ban Pynpoi haman Ïing ya ka iki jing ya ka kiat kane ka long ba ka seng Tulba hi ka Ïing Pyrshah bat kam soi ha ya ka jing rai jong Sorkar namar ka barbor ka seng Tulba ka ju ya jong kat bat ka Sorkar ban penle ki awareness program ba pher bat ka ju ya khun bat ka ju penmi kini awareness ba namta kini samla bakin lain na ka jing di skran di kiat di drugs bat hadu menta ka Tulba kadang ikun ban pendo ujaj yo drugs ya kiat bat haki member jong la jong ru kaju ai counseling bat kaju kentu yi kena sama ba ki di ban lain na ka jing di kiat ki jing di drugs bat di ba di skran ban haba ngi phai pat cha Sorkar penban kalong kompong bat nyem soi hab da lele ru te ngi kentu ya ka Sorkar MDA uchi minister kondat sangma ba dalele kim dei ban pen trekam ya kanika ai ba ya kanika kata ka ban ai bor ban Pynpoi kiat chaman thliu kat nu ki kimi ki pa ha ki snong ki thau ki kat nu ki kuslai ki jusneng kurau ye ki khod samla ye ki khna bakin lai na ka jing di kiat kat nu kini ki snong ki rang ba snong ki nong lam snong ki du thia du dam habadon unong di kiat pun kulmar snong
ti kani kalong ba ngi katno ngi trailang bat seng balang bat kasnong bat penduk jat ikin di jingsniu penban menta ngi i ba online ya ka kiat bat penpoi hamang tliwien kani katno ki ni snong ki juyat para bat penduk jat ikin di patakiat hasnong ti kani ru ngai i kalong ba daka sorkar kapen bor ba kapen umdeshu kapen slur ban pendi kiat ya barkhoi kalong ba penjon i kirang ba ki samla ki contation rang te na kaliang kasang kamsoi hab dali pe hakiwi ki jala ki lasdang ban pendu jan ya kiat usukran i kitu ki jing ibam kitu ki khaini ki lasdang ban pendu penban hapo me khlia jungi wara aman da ko online balai poi khajana tang na po ka takakian balai kim phai pat kita ki small scale industry ki cottage industry ne ki kamjong akai ka kamrem kan ni kerhai ni don ka caka ka bahe habai ni nujor bat ki wi ki bat ki wi ki jela balai ngim don ki wi ki de ki wi ki la lenti ban pinmi khajana ka ya ka ni ka jela jungi balai don tang ka kian ngim soi hab delele kung ka seng tolba ka ju Ïing Pyrshah ye ki jing sni penban ngai i ba menta kawara jing sni penban penbor ban pendi kiat man te na kaliang tolba ngim soi ha ban ni ong ba kade ban withdraw no kade ban penduk pendam yo ekani ka ba online ya ka kian ngi ong tanggata ngi kranchai bat ngi hakini kisni bat hangi lapen kre ka sithi bat ngi ne kendu yo jem sangma habe ude minister joka exercise ngi le kendu habe de bakani namar bangin kentu bade ban penduk pendam senan ya kan ka online ban penpoi kiat haman kitliwie tanggata ngim kwa ba kina samna kinjot